Setang saus ngi hashwa bon sekut no ka jing Thep Kyrteng ha election jong ka JHADC apsan Ngut ki Kyrtong na ki seng sain perthai beper bat ki Kyrtong shimet ki Leit ban Thep Kyrteng mentag sngi na pleng kini uba thombor shiwat ubade UCM ka JHADC Leit Thep Kyrteng kum Kyrtong ka NPP na pra mudob ladang constituency Ushiwat ulaong ba ka jing kun ka long ka bakham juat ba uhap ban tre shitom ban yo ya ka jing job uba shiwat ulapan pau halo ki jing don kam ban penklan ye kitnat jong ka council ba ban kentiu ya ka song pisa jong ka council halo kamat jong ka jing itu no ya ki dorbar kur uba shiwat ulapan tikna ba ka ne kamat kandang ya chakmat watla kala don ka jing slam na ka daw jong ka election Kam teh kamu juk pun kereh lima hak election hije ngah ke jenglong ke ngah tem juk kristinya le yelek kat wan le hanrei kamu man kat teh tan dekat kamu pau hi buat ke jeng yelek ngah tok man ko strip yelek mas men tekan wasnya ko mas men tahap mboy thong mboy kia mboy dem de hap krek teng e bai wa yo dikena jeng em kam yong iha council ko nang kong hi temot komon pengklan yagi departemen wo respon le pengklan yagi resources yang ga council hap em gijing penggela wo pengklan kenang wo yo yi dap ubiang le yo em gijing mi pen na ka council hi